Hakawai ke jingjia ba isang sot haga sngi ublay ukpa ka kami bat gikun kile keduplang hapadeng ko umba umsan hakawai ke ksat kabadon halo nawala hajan ke sorba Mumbai haswa bakin syarong hako nakine tang an ngut kidalat hadin ba kelayok banjingi katai kalong ying long sim kabadon hen yungut kidkhot kalali chakatai ke jaka pengat kabadon kumba praphe kilometer na Mumbai haduk mentakat kumki kubor naga NDTV layok bansai ya lai teli kimet yam embat ka jengwat iki waipat ki bedang ja kan peteng ha ka step la sengiu blai kumbalong lem ki wai katai kalong ying kalalai kai pangat sya katai ka ksat ha ka sengiu blai kane ka jaka ka don hajan ka bhu si dam laong bana ka daw jong ka jing ther jong uslap kane ka dam ka lai slai bat ka jing slai jong ka kalapang kiu ya ko ha katai ka ksat durki ka balas priang ka pan i ya ki klip mat bakat do ba ki dekhot jong katai kalong ying long sem kilayang halo rumau hapadeng jong katai ka ksat bat kile kedup iwai yai wai pat da ka jing kermen bakin lait na ka jing mansau Henry tang hadin katok kan nepor ke jeng klan jong ko kalarong no ya ki dekhot jong katai kalong ying lang sem ha padeng jeng berta ban yo jeng herap ki wai pat ki breu ki beladon hajan jong katai keksat ki lawat jeng herap Henry namar ke jeng klan palat jong ko om syem ladon setia ki balak ban kanti se ko ban yarap ya kitai ki breu katai ke jeng jia kala jia ha ka por kumba shi beje chiteng mansngi na kaliang kinong song snong bat ki pulit ki lalek bran bran se katai ke jeka banwat la ki don em ki barang la im kat kum ke kubor ni ki pulit kitai ki breu ki lukum hab ha ka keksat bat kilangam jelop kham sharum ki nong shong snong jong katai ke jaka kil suba ba kitai ki breu kilayang halor mau ba santut hatimir jong keksat bat kila syarong no ha ka bor jong ko